Kublai parlok sa siang ipliang sumabay pish ke one-on-one interview ke jongi. Pat mental kenting gidon ya UMP ke Shlong. Kata i Dr. Ricky AJ Singkon i banyak keren batngi halor kimat beper gi kata ke emlang salang ke jongi hang ni ke jela ke jongi. Kublai shbun Dr. Singkon ya ka por ke jong pi ba ke jinglong lakloi jong pi banyak keren batngi. Tingkong doktor ko banyak keren halor ke ni ka jinglong jengman jong ke pulik putih ha ke jela ke jongi. Kumbengi idang shen kat kum ketuka PGI score mo ke jela ke jongi kawan chat try do. Ti nakaliang ke jong pi hakanu try kaliang ke ba ni duna hadukan ni ba hakari bro ka we ngimla tang banyak kot tang bat kiwe ki jela ki ba khamret banyak ngiri kulishibon tong kalong kai ke khubor ka ba pen nok men sem ba yangi kum ka state pat ka ba khot yangi bangin hapan le pat kai ka ba nga sham ala kai mentala jan kot ar lai post nem kumai kai pat ngai I shisha pa kajing hiar shisha galiang jong kapule puthi pat kajing hiar kali jong kapule puthi kam kadai ka ba laban ong ka bang hapan jet ikidau ba palai ba kalong kumni bat haijing persang I jonga pan persang ban sotho palai ba kalong kumni kawai hi kalong ba hi katon kajing deko kabanadut na syatrai mo ka foundation ka jong hi katon hapeng kajing pembit pembiang syabani tu ipi nadu ngalong MP bapin sotho ya kajing long jeman ki school na kleng sodong mo kiwan banpan jirap ke benteng jingrap ke toilet but jingrap wat hadu ya ka ban save ka tulop jungin kai te but kidon ki school ki bangahi ngalayo ban lek ban page ban kemi dilo jong ki khmat hanga nga ong kani kam dei ka school kani kadang kala long thik kum ki samblang samasi te but ngamla ban mudur ba kino hikai na kren ki na shatrai mo ba we no hikai ne ka we no hikai kina ban hikai na do class 1 hadu class 5 ta ki LP school te hanno sho ngin yo ka ji hikai ka biang nam ju klet ya ka we ka ji sham but we I babu I ba ya tho ina ba hak por ba idang hikai la shom thai ta yong kat bangarang shim class kena class 1 ngalhapan pelaj no ekini namam don nai kai te ndanga akut ke kelas kena class 1 ngalhapan lek khot yaki senang kendong kidon bala lek siat sim bro kedai te ka ka bangang ban ong klong ka don ka jing de ko ka bananu shatrai but naso ban ong bahakliang joka pulih putih ke state ke kami ni don kam ke ong mo ki besna kali complete overhauling ya kaneka education system ke jongi ladangi kwa bangin ki shaki mo ki kedan ki bakam shalor te kanu ka bangi le se bangi persang ban wanra ya ka jing bha napdeng klem dalet shaki try tenrai shikatrai kamlong ka bade kabu ka jing ma shu long ya ka ba ya kal shai kal shismi ni sung thoi ka jing ong ka jong pi ba ki yeng school ki jong ni kham tam shi de kanong kundong kim bet kim biang ha ka ba we no hikai ke classes na do class A hado class 5 mo ti but kadon do ka jing terwa na kaliang ka jong sarkar ban wanran at ka scheme na ban pinya so lam ya baro kini ki jai scheme na ki jai grant mo hatu pitharai bakani kedi ko na kilat ka bala banyarap ban weng no kata ka jing kelan ha ka tenat ke puli ke puthi kumbangi I kidon ki jai ki deficit ki ad hoc kum ta ter na kaliang ka jonga halor kata let's say ka sarkar ka don lagi jong ki jing thumu jong ka but nasngo shwa bakan shim ka bakum ta sinjam balai ba kampan bhashwa ya ki school ki ba kapet ka ki government school ki ba ngatip ki don ki government school
kiba don bon kinoi kai ban ye ki kena kan bagi private school pada along not taka ratio mau bring ki mau pi ki kinoi kai bat ki kena kalong palat ya kai ke pada ban don tengah semua shua bagi sarkar kan shim ka rai bag kan kelum lang kita baro play kampen betchwa ya ki school ki bahapo ka jing pet jing ki joka stang shona kata sapet ke lada kal ka don ka jing ki pareng mo ki improvement aki government school ano ipi kan nong ka jing ku ya ki ba mo ngila ban nong jing ku ki ba ki kena ki tam ki wan ki log yang usam ki ba kham tuna ka yo ka kot pi ka ba ki hapan sange no shipor ke puli nama drop out rate tu ka shukhay ka di state ke te but pan improve ya quality education aga kentu ke sarkar kan bha le shwa tang ek ka badon ka ti jokpi te mentang ya kran halor kani ka jingdawa ban pentrikam no kloy ya ka inline permit ka jalan jongi hadin mengi ka jingja kajing sha penyap jong u raja rakwanshi la suba sha penyap ka lok ka jong u bat sangut ki wei pan bat hadir ka tu kajing ja kalami biang kajing dawa ban pentrikam no mardor ya ka ILP ti nakaliang pingi sung thu ba hapo lok sabha rup le ban ra ya kani kajing dawa ha ka lok sabha ti philan ba tai khindiat halor kani ka mat kani ka mat ka ba kamre shu ka brak thamai kani ka mat ka ba slam but nakaliang kejonga nakaliang ka voice of the people party ru kadi ka we neki matre kam ka ngela bu aka last MP election ru te nakaliang ka jonga kumba ngakren nan yai persang hi ya ka ban wonra ikani apo parliament ban kren ngala kren ru shabar jong ka parliament but kum ki kat kadi ka minister te kasyong patu ngasko ba nakaliang jong sarkar jalaru bat porohi ma ladangi smau bakkan long ka bodon kam ngasko kan bhashibon ladang I wan kum ka wei ma wei ka sur dai nang ba ngen lek kan shaka sarkar kme ban dawa ya kan ka ILP kabang isok tho kalong kabadon kam kaban yada yangi kum kirit ba te ngasukran ben ba kapor kanpoi pat kanum shulong kumju haju syaju tika ka pitharai ka de ka dawba ka ba pelong ke MHA ke Ministry of Home Affairs ban batsa ya kani ka resolution ka bala shim lon ra da ka assembly house nem arja ka khandai se lo junga ta ka Ministry of Home Affairs se kadon la ki jong kijing snothu balai ba ka penslam te ka dena mak ta daw don come banginya wan kawai te mo klem da pet da kanu ka kan hon nge don lai kan ni ka nak ka state hi bro kawai te don come bang ya wan lang ban da kawai ka sur pat ban ya kren bat ka sarkar kami te ba ini kren menta halor ka international border ke jangi mo hapdeng ke India but Bangladesh ngisu thoba ka Meghalaya ka do ka Assam ya u border but ka Bangladesh ko ba south pa sa pulai no te but ki don bro man ka pon shio sngo ba ka jingwan room ka thep ki ni dong Bangladesh ki blasha kem BSF na ko ka posh ko pat ti pi sngo kunu halor ka ni ka jing shimpor ban fence no ya ka border ka jangi halo ju kan dia kamat na Ukraine ka tu ka di media ru kajing shimpor ya kaban pantai itu ki oh ya nika fencing ke border fencing kidon kijaka ke baki lai depan penbet ka kam karang ya kidon kijaka khamtam kum shipo war mo shipo war hagaba normal kidon kibri ki jongi kibran kijaka shak tu ki border kum tu kaput te bat
kabakta bah yaki hagaliang jong ka kamai ka ji jong ki te bat ngemla ban shu ong no em ni don ni hapan pentri kam no ban ker sainar sha no Hoi. ting hapan perkhat ru ya ka bet kabyang jong kini kinong ki tu kinong song snong hang tu te ba hagjo ka por hot kalong ka badon kam kham tam hagini ki sing ki por ha ka bangi I shisha ya ka jing persang jong kini ki nong Bangladesh ban rung ban le don bor ban le ju bor ban tu thim ya ki naki yang ki sam jik brek jongi te ka ba ka sarkar padengu ka hapan smotho ba dar phile ekani ka border fencing phimla ban le ekani klem da perkhatu ya ka jing ya kal kamai ka ji ka trei ka kta jong kini ke bala imja na kitu ki bri pat ki jaka mo check ki nagurang border Hoi. te de na ka daw hapan wat kelat kinti kumno ban ola siman ong ban compensate yaki namar na sotho ikani ka wei ba kitu ki ba shong hang toru ki bri ki jongi ki kwa ikata tamba ki ong le kalat kinti ru ingi bangi paka kamai ka jongi kanam kata te kiton ki kum kita ki shukan Kede sakawai na ki issue ka ba phi jura bhan de kung MP kade halor kani ka jingti do yong be an ka ba phila kran ki la thai ko pon ko course koi pat ya ka jingle butlop jong ka sarkar ni ka jingle matla ban pet yi kani ki jing ya be an kini trok ni ka jingti be an do yong tin ka liang jong phi ko MP hatu phila le le em ban tuklar han lo ka mat ka bara e kani hang te po lok sabha na try ngalau dangshan ka session kurang depru ngarang ngau bo itu ka jingkli balai baki bakadon ka jingti be an ka jing khai be an yo do yong but kanu ka bale be an kamonra ka jing mentoy ka jala ka jongi nei ha ka ju ka por pat ni iru bana kalyang jong ka mo ka bor ka state government kam nei kalong kap khap rep te kani hi ka bang ngasa bo egru ka jingkli po parliament but ka ba sosi kalong ba nge I ba nakalyang jong ka state government ka thok ba lalong no plan ba ba kitu kiba ti kitu kiba shalan yo do yong dai kiba yo ek license ting I tu ka nakaliang jong kataki nakaliang ga jong uru ula kran hora kani ten rei ka ba susi lada phidon ka bor kamram jong phi ban pe bake ke kinyat pe ke tuti lada phi le kum ba kamdon e mo nyen ong kum no te tamba ka jing do nong kalong ka ba kraw ya ka state but kaba ima kalong ba kani kajing ka haba itep ba kadang kaban te kaumbot kile persha ba but kabanga ima kabanga jukran kalong ba haba ki kajing ti pathar alech kini jaka ya bonch lagalong showes khasiel jante hills kalong ka ba mla bat tur ya kajing jot ya kajing jot ki klaw ke betap yaki ka mariang ni saudong saukon kalong kai ka ba pinda I pangnot ampe te su garment scam ba kita ki man ka bor kin don shisha ka ka jing sokhya kin don ka jing kit clear ha ka be dei bat ka ne te ga jing kli ba khat doi phi mo kum uwe na kinong yalam jang sang voice of the people party nge I ba ha ka we na kilat pathai ko bor ka NPP kala kop ya ka VPP bahkan kun ya election GHDC election dia hatu ka VPP kalong la kloi ban GHDC election yes dia hatu ka VPP kalong la kloi ban rung ha ka te jeli ha Garo Hills ni ka party ka jong idang south damanta idang but kawai intepru baka te state recognized party te langin ya khun ya ka election po Garo Hills langin ya khun e ka por kan sabatai
aba yamentahi ngin le shwa yak e kaba ngin long suki pasuki yes kete te kublai shibun ba e kitu ki kentien ki jong pi but ni kit bok ki yang pia kam ga jam ga jong pi te parlok pila yo sno ka tu ya ke jingkran ya ki jing ai jing mut jong i Dr. Ricky AJ Singkan i badai Shlong MP jongi ba mi khmat ga Shlong parliamentary constituency ha lok sabha halor ki mat ba pher phela ka de ka pule ka puthi la ni la ka de ha ka jilong jeman la ka de ha ka jingti bi anyo do yong kum ta tet te sa sing ni ai kublai ba Ricky Kong doctor but ni second dua biar syak mangan ong kadi kowe yes so not ya ka news channel ke jong phi kublai shibon ba kadi kowe ni news channel ka bam syak yang but ka balong very objective kublai shibon so tenat kita kelong ka jing ai men sia mingi ba ngin nang yai le bhana koi ka pos koi pat kublai shibon te parlok ta de dunia syam be pia koi pat ka por ngade iban kin te mauri peringkat pat i Dr. Ricky AJ Singkan kublai ka por jong fi